Uso jong Mynsiem Bakhuid ulong kum ki sambai ki basan hapo kajing em jong breu uba em ha kajing ade ka bajan tam bat ublei. La pensyong nong rem yakini na kijing hikai bala yo Mynsiem na kijing tho jong Paulus apostol Bakhuid na kaktien ublei. Uni uso open pau yakidak jong kajing em ki bala aban yo i da kajing lam Mynsiem Bakhuid. Kita ya kajing long jong breu ki kta ya kajing ade bat ki wepat ki para breu pat ki alam me ki riu nget cha kajing khoi kajing suk bat kajing iet uso jong Mynsiem ulong kajing iet kajing keman kajing suk kajing aisha kajing subun kajing keluit Mynsiem kajing nget kajing jamnut bat kajing khoi Mynsiem kajing iet kadai uso bakrau tam bat badan kam tam jong Mynsiem Bakhuid kadai kajing iet ka Bakhuid ka bam khwan shimat bat ka bawan na ublei kani kajing iet ka hikaya ngi ki breu ban iet ya ublei palat ki e baro bat ban iet ki wei pat da kajing aisha jing isin jing tiplam bat kajing shisha ubri uba em ha kajing iet uwat ya kajing bha pat kajing kemen jong ki wei klem da khmi lenti ban yo jing ya ro ni yo nong kani kan kade kajing iet ka ba ublei udan na ka banta ka perthai baro ka wei kajing kemen kadai kajing sngo bha ha ka Mynsiem ka ba wan na kajing tip bat kajing iet ya ublei kamlong kum kajing sngo bha ka ba shipor jong kani ka perthai henrai kajing kemen ka ba shisha kane wat hapdeng ki jing jenjar bat ki jing e ka pendap ya ka donu da kajing kermen kajing sngo ngu bat kajing shania ha kajing bha jong ublei ubriu ubadap da kajing kemen u ai Mynsiem ki wei pan bat ushania ha ki jing kular jong ublei kajing suk kadai kajing jai Mynsiem ka ba wan na kajing shania ha ublei kamdei tang kajing bamdon jing ya kajia ne jing ya le henrei kadai kajing scam jing mut ba ublei udan rengkan wat hapdeng ki jing e bat ki jing yam ubri ubadon kajing suk Mynsiem une scam hakipor jing e bat aila de kajing shapting kajing bitar ne kajing siir ban senshar ya kajing em jong u lengba kajing suk Mynsiem Bakhuid yarap yangi ban im ha kajing atli bat ki wei pan bat ban shania ha kijing thmu babha jong ublei kajing aisha kadai ka bor ban sha ya kijing e kijing slam bat kijing jenjar da kajing suk Mynsiem bat jing shania kahikaya ngi kibreu ban ne ha kajing kermen klem da khnyum ni du jinget kibreu ki badan kajing aisha ki pen i kajing sngo tho ya ki wei bat ki kyar ban jubab da kajing bitar lengba kajing aisha nginang kham scam ha kajing nget bat ngin la aru ban ap ya kapor ka bajanai jong ublei kajing subun kadai ka mon ban sumar bat ban yarap ya ki wei da kajing jamnut jing sngo tho bat jing atiplam kapau lengba ki kam jing yaram ki ktien penslur kajing aisha bat kajing ya buram ya ki wei ubri ubadon kajing subun Mynsiem upersyang ban pentingan ya ki ba ma jing e bat unyau kor ya baro da ka buram bat ka akor kajing subun ka penpau ya ka donut ba isen jong jisu bat ka wanra ya kajing ya teli jing penkot bat jing ya jan paralok hapedeng kibrio kajing keluit Mynsiem kadai kajing subun ban sam ya kajing kerku kipor kisap bat kajing dan jing em shaki wei pat kamdei kabala bishar tangkat nu ubri ula ban ai henrei kadai shaphang kajing iet bat kajing shisha kabadan hapo kata kajing ai sengau bha ubri ubadan kajing keluit Mynsiem ukloi ban yarap ya ki badan kam bat ban kersha ni ki wei klem kajing khwan ni kajing sarong kajinget kadai kajing ai ne ban ai tilut yalade sha ublei ka kentup ya kajing shania ka bapura ha ublei kajing kongu ya kijing hikai jong u bat kajing ai ne scam wat hapdeng kijing penshoi ne kijing e ha kajing im kibriu ki badan kajing net ki bat ya kijing kular jong u ki ne scam ha kajing net bat ki beteng banduai bat shakri ya ublei da kajing ai tilut kajing jamnut kadai kajing long ka bas ngauret ka ba jai
bat ka ba la ban perkhat lem ya ki wei pan ki breu ki badan ya ka jing jam not kim jule ya ka nu ka kam da ka jing bitar ka jing sarong ni ka jing bam isin e henrei ki jubab da ka jing sngo tho ka jing map bat ka jing jam not kamot ba ubre ulong batlot henrei ka pen i ya ka bor ka bala sensyar da ka jing it bat ka jing sngore ka jing khut Mynsiem ka thau ya ka Mynsiem ka balat na ka pop ka jing bam hok bat ka jing tho bria ha ka do nuot bat ka jing mut jing perkhan kamot ban im ya ka jing im ka ba bet ka ba shai bat ka ba sngojan bat ublei ka jing khut Mynsiem ka wan leng ba ka jing duai ka jing puli ya ka ktien ublei ka jing persang ban le ya ka badei bat ka jing shania ha Mynsiem Bakhuid ban yalam ya ka jing im jongi haba ubre im ha ka jing khut Mynsiem upen i ya ka jing shai jong ublei ha ka perthei bat ulong ka nuksa ka babha ya ki wei pat namar bangi im da Mynsiem tungin ya bud ya ka jing yalam jong Mynsiem tungin ya kran kop ni ya ben ni ya bishni paramangi Garatia kelenong kebasan dekat arpusan hadu arpuhun rio